try Jisu. Yarap inga kani kapor. Yarap lemingi baru lang jini kapor. Kopa bangan yuk sami ke kubor ke jome. Kerkui ngi baru lang kani kapor ke bekenta. Mensim bekoi. Shin syarbat ya lamingi. Loren katbat kani kapor ke bekenta. Hamenga syangya. Hamenga IT ablay. Namenga pan kini baro. Kerting Jisu. Yero try. Hallelujah. Ka kubor kini kapor ngawan roa bagan yuk bansam hapedeng jongpi. Klem ublay. Klem u Jisu. Klem u try. Klem u kenruat. Pimla ban le. Ay ruam. Klem ublay. Pimlong ay ruam. Kene ka kubor ha kene kapor. Ngawan roa ban sama pedeng jongpi kilong kepa kilong kemi ki kon samla ki hap ki barit. Uai puai baro ki bakaloi ban syak skor ban sengap. Yene ke kubor ke jong try. Ublen ker kui fi. Ngapriang it ngapriang sengau bahai pi. Uai puai. Dega jing it ke jong try. Dega jing it ke jong belai. Dega jing it ke jong Jisu. Ngapriang sengau bahai pi. Ha ke kerteng ke baem. Bat ke badan kabor. Ke jong try jeng along Jesus Christ. Nga ai ku belai it pi kan ke por ke bekenta. Tungin pendan kam ki skor ke belai ai yang ai pi. Bangin ya syak skor. Bangin yo sengau ro. Ka kubor ke jong try. Ha kan ke por ke bekenta. Lada pi don Bible hajan jong pi. Shime ka Bible jong pi. Pulih lang bat nga ha kan ke por. Bahkan long ke jingker kui fi. Namar ka ketin ke jog belai ke bangi sengau tu bat ke bangi tiap ro. Kalong ke jingker kui nga. Ke jingker kui pi. Kumeneng ong hapedeng jong pi. Ka kubor ni ke por bangan sam hapedeng jong pi. Klem u belai. Pim la ban le. Ay ruam. Yika bangalapun syang nong rim. Naga ketin ke jog try. Kata naga gospel jong Yonis. Kat san le nong. Kada khot kebasan. Kini kintin. Bat kini kitin. La keren dau try jongi. La ong dau belai jonga jong pi. La ong dau Jisu. Ukun ruhat jonga jong pi. Kum no ong ya pi. Kum no ong ya nga. Kum no ong ya nge. Tu ngap kan kada khot. Kum no ka keren yang ai pi. Ha kan ka por ke bekenta. Ka ong kum ne. Mangalong uding so wine. Uba shisha ngai. Mapi kitnat. Utau bayai ne hanga. Bat mangahap. Utau seiso shibun. Naba klem manga. Pimla ban le. Ay ruam. Yero lang. You try. Ya menjur lang bat ngane kapor ban ong. Amen try. Ya menjuri ni keketin ke jom lai. Jisu ong kum ni. Maulong. Uta. Uding soai. Nga. Bat pi. Ngidei. Kita tenat. Kiba snok. Haka met u Chris. Kiba snok. Haka da khot met u Chris. Pide kita tenat. Ong Jisu. Lada yai ne hau. Lada pi yai ne hau. Lada yai ne. Pin seiso. Tamba lada ngim yai ne. Lada ngim yai ne hau Jisu. Nyelang kum ketenan. Kebayap. Bat kebayam bam nang ban seiso. Kai ke ban jiai kata ke bam seiso. Lada bread eka. Kalau kum kata ketenat ke balayap suai ke balayap terkong. La bread eka syano. Sika ding ke bam julim. Ong Jisu pan. Pis ngau tu ialah dia baka bor beriu jong pi. Bat ka jing start beriu jongi. Bat ka jing la ka jongi. Bat kita ka jing syampang jongi. Kim long ruam klem ublai. Kim long ruam klem ublai. Ong Jisu kumne. Piu i ka jing em jong pi. Pi im kumno. Pi yat kumno. Pi lek kumno. Piu i ka bor ka jong pi. Piu i ka ta ka jing start ka jong pi.
phiu y cái jing la cái jong phi phiu y cái jing xiao tho cái jong phi phiu y cái jing champagne cái jong phi ông try jing Jesus Christ la de phi long kum no la de phi long kum using sam la cái jing kerdu dang lap ifi cái jing tengan cái dang kendo ifi ông Jesus kum ne claim u blai claim u try claim u Jesus phim la ban le ai prabangai be Jesus ulang uta uding sowai ni dei ilong kitna na ong ipi ngahi bat pi is not hakam mat do Chris pi dei kum kita kum uta umaulen keniap uba em uba kordor uba ramdor bila pentaj ialah deh bila pensnok ialah deh hakam mat do Chris hawa pitip baga jingem ka jong pi ka don ka keti ka jong Jisu hawa pitip baga jing syangya ka jong pi ka don hau belai pitip baga jingrap kerukan wan nau belai pitip baga ka jing kersyan bor ka jing pensyan bor kawan nau belai pitip ikai kai barok kalong ka bangan don kam yo belai menta pinya yo Jisu kata ka jingan ka jong piau Jisu pinya yo Jisu pilong kum kata ka tenan basno hakam mat do Chris tengah ong ye pi ni don kam ban yai ne ban im hakam mon jong lai ni don kam ban yai ne ban syakri yo Jisu ni don kam ban yai ne ban im ban lai ni don kam ban yai ne ban trai ka kam jom lai ni don kam ban yai ne haga taka jingam ban persingau bayo lai ni don kam ban yai ne haga taka jingam ban sumari yala ni hi la ni kai ka talent try ai fi kai ka sapo try ai fi yai ne kata ban yai minot ye kata im minot kata yai ne ong blai la pi yai ne pi sei so usok jong pi ublai don kam usok ublai don kam ublai habau yu iu ding lembur harut lenti uding lembur ujar ngam kisla udan buram kitenan amba dan so ublai dan kam yuso dan kami kisla dan kami kitenan udan kam yuso Tiêm nè nó ong yi pi ublai wat na nga wat na pi yo so la da ka jingem ka junga ka jong pi ublai cham snyo ba yo so jing trai jonga yo so jing trai jong pi u so jing jing le jong pi u so jing shakri blai jong pi u so jing kongo ka jong pi u so jing e ka jong pi ublai lalu beliau cem singo bayu so jonga jong pi uba itena uba i uba bang uba tiang utrai wang kano kuna uba pipan denga ujuba lalu utrai cem singo bayu ka jingan ke jong pi pini i kampang ke jong lai pini i kam ke bakrau jong trai Henry bunsin ngi kibriu habangi ladep sno hakam medu Chris ngila pentai ngila dia hakam medu Chris Anda wan ki jing anda hiat mau saitan anda wan hiat ma ki bor jing dom ki phai din no blai ki jingai na kamon jom blai ki kan ria na kamon ka jom blai kai ke banjia dia phai din ka ding ta ka ap iki ka jinjar ta ka ap iki ka jing kordit ta ka ap iki ka jing pensidom ta ka ap iki ka jing kordit ta ka ap iki ka jing yap ka baar ta ka ap Sengau serkai, sengau serkai. Yeroi try. The ong Jisu kelam mangahi pimla ban le ai ai. La dengi yai ne hau blai, la dengi yai im baru blai, la dengi yai lai yai baru blai. La dengi pensnyo bahayo blai. U blai jue kun suan ifi. U
Ublay jue rang li ni. Ublay jue kun swat jue rang li pi. Ki khamat ke jing ukim ju kliap. Ban pei sepi ban sumare ban sumare pi. Ka khti jing ukam de ka khti ke balengkot. Ka khti ke jong blay ke de ke bahasbun kalau ke basbun ban yarap ban yarap ye pi. De klamu blay. Pi mla ban long ko. Klamu blay ngam la ban long ko. Pi kuat ban te ka ing ke jong pi. Pi kuat ban puan dur ka ing ke sam jong pi. Pi kuat ba ka long ing ka long sam ka jong pi. Pin te ya ka. Pin puan dur ka. Ka long ing ka bandap te ka jing suk, ka long ing bandap te ka jing kemen. Ong Jisu. Klam banga pi la ra ban te. No ong pi. La da utrai te ya ka ye. Le no ai ka jing 3 minut ka jong pi. Le no ai ka jing sha sitam ka jong pi. Le no ai. Pulih kata pin lam. Naka sam chispa ar punyau kada khat ka baning ko. Snap ngan pulih. Lada utrai te ya ka ying. Kiminot le no ai ki batay ya ka. Lada utrai sumare ka nang ba. Unong up pek mit le re. Lada ublay kershan ya pi yarab ya pi pensyait bor ya pi naladi pimla goken men ki para ni la thau ni dau blai la penlong ni dau blai hatu ni don hok nem em ni don hok ni em ban ong une ki jong blai na pi kamai spa hau pi yo hatu de ma pi hatu de jing ai blai pi yo ki kon hatu ke jing la ka jong pi hatu de ke jing ai jong blai tingi don ayu paro ke de ke jong blai ni wan lang khoi te ngim don e tingi wan chane paro ke de ke jong blai ong blai la dau try te ye kata ka ying minot leno ai kita di bantai kalau try sumari kan nang ba unong up beli up sitam tekan nuru pemit leno ai ong Jisu klam mangai pimla ban le ai ru em tengok ong ipila dagi pi im bado belai ada pi yai bado belai pi singop ba yo try ublai chem singop ba ga jing em jong pi ublai ai pi kalang tam ta pi wat ek hima ga jing pi syam ek hima jong blai pi ai ka hop ka job blai ha blai u chem singop ba ye kalang tam ta wai ha do da tam da shlai unda ai yang alam pi go ken men ki para hangi ki priu teng ni singau kumba nyelakut lat nim singau la ban le ai ruem ha ba pi kenduk ke jing a ha pi ma de ke jing a ha pi syam ke jing a ha ba ke jing em jo pi dan ke jing le ke jing a pi singau tu le de dang la di pi mla ban le ai dang la di pi mla ban job ke jing a jo pi teng pi singau du jing kermen teng lawan kata ka jing singau du jing kermen ngong ipi pulih Lukas kat prada kot ke bar punya ke barok ki bang hau bre hau blai te barok ki long ki bala hau blai barok ki long ki bala baik ya de haba pila sno akam mat ukris pila don akam mat ukris yai ne akam mat ukris imminot akam mat ukris yai bad ukris imbad ukris wat pik ika tagi bor ke jing la ke jong pi wat pik ika tagi start jong pi wat pik ika tagi jing bam la ke jong pi pik ika jing krau jong tra pik ika jing la ke jong lai ado blai pen syai bor fi ado blai Christian bor ni ni la ta ban le ki ke baro ke tian jong tra ya kran ngai pi Filipi saulu dong khot ka ba khat lai ong kum ni ngala ti dek jing ngai ngala balai nginut ban ong ngala namar ngai i ke jing krau jong lai namar ngai i ke jing lak ke jong lai
ngalah ban le yaki ai baro manga ban le mapi ban le ublay ke bala daga jing pensyai bor ublay daga jing kershan joblay daga jing ai bor ka joblay daga jing ya rap ka jong try lang bau dingdo shando jong try uni yarap efi pila ban le gi kam ke bakrao ki jing e ke pi kendo pila ban job ke jing e ke jong pi ha pi ma de ke jing pang ke jing sitom bro ha bo blay don lem ban pi harikat ban blay blay bun pensyai bor efi teng ha pi ngau tu ile de pi myok khia shu kita kotor beli ke jing long beriu kilak ban ong efi om dan lat om dalam tisu kalakut kalat akan jing start beriu how blay tu long bala how blay tu long bala wadu jing kermen how blay long bala ublay jing long bakrau ubadan bor ubala de ban le kai kang ke bakrau wat penduk jing kermen ni bu ke jing kermen jong pi how try Jesus Christ ke jing kermen jong pi how try Jesus Christ kene ke jing kermen kam ju penrain buk hok ifi boleh kita pin lam ka sipol apostol cikinong rom san leno ka khot ka san haba pi menta don ka jingpang ka jing shito haba pi menta pi mat ka jingpang ka jing shito pi bu ka jing kermen hau jisu pi ai kermen hau jisu ban yok khia bat kata ka jing kermen jong pi kam ju penrain buk hok ifi kan jia kat ku ba pi kermen kan jia kan long ro kan urlong ro kan man ro pin piang ro tiga tiga jingkermen jumpi pikermen ban kia pin sio piang ga jipen kia utrai soleh utrai mle atau utrai mla dan jisin ketang pilih mat jipen kia lalu pingai lalu piang hoi try ngai lalu piang hoi try ngai dan jisin ketang try ban kia ifi ublay klam manga phim la ban le ai ruga klam manga phim long ai ruga klam manga pinom poisono klam manga try jing Jesus Christ klam manga ngam la ban le ai ruga you know try hallelujah kene kalong ka masisya isngaw kaman bạn ni ai kemen ni ai ngồi yêu lại bạn ni kemen ni yo yêu Giêsu ni shem yêu Giêsu ni pidiang yêu Giêsu ni shakri yêu Giêsu ni em baru Giêsu ni ai baru Giêsu ke jing em baru Giêsu ni don ha ke jing kemen baru Giêsu ni don ke jing suk baru Giêsu ni don ke jing hon hau try Jesus Christ namar balai bagi don hak keti jong ke jing sangya jong hiru kolong hak keti jong try utip khamba ma ui ke jing em jonga ka jong pi hatu perkhat se fi hatu perkhat se perkhat ke bala syai perkhat ke ban sawan utrai tiap bun sin ki breu ni kuslai ke bala syai ni sangya haladi nyem dan ke jing sangya hau belai kisngau du jing kermen ngaong ti wat du jing kermen pai ke jing krau jong trai wat shangi halade wat shangi aka jing start jong pi wat shangi aka jing la ka jong pi wat shangi aka ta ka jing mot breu jong pi shangi au blai suk to ba shangi au trai na ba ka jing shangi jong long trai hawa pi shangi au blai hawa pi ai ka jing shangi jong pi au trai pi suk long kamon jom mai try hak ada khendau ku ba bne kamon jom mai kan long kepala syai bela perkhat ya ka ngangap tiap me la tiap natip tak kawai ban syakri me ban bersio bahai me ban berit dari ku mukul khawan syai kepala syai bela perkhat bela perkhat go hatam ingin dan kepala syai bela beridi ada perkrat, ada perkat nama taga jauh. Ngim dan syubat kuslai le, nilai yo Yesus, nilai yo belai. Ngim dan syubat kuslai. Saya tang kawai kolong ini,
ban yai nen ban yek scam de ban snow scam ka jingat ka jong pi how try Jesus Christ kani ka kubor ni kapor ka wan ro ban sama pedang jong pi ngai na pedang jong pi pio snow pi sha skor ni khatin jong blai bat nga kren ka jingker khu ublen kar khu fi ublen lor kan lembat fi king ka sam jong pi ki ko ni ti jong pi kam tam pi kon samla pinang i yo try pinang shekre yo try ublen lor kan lembat pi ki por pedang sa baro nama ta ka boram jong amen ni sai kedupan hawi pat ka por ani wan ro ka bor man sama pedang jong pi